Kini kedai ke season 2, jangka story ukun taban siam ke kami ke bentar ke banyak punyau. Kensan ladan berkeniat ika cingkang, kesur kepala ong. Jak, balik pidan hang ni. Kumnu, hatu kampatlik pai se company, balik kawan biang. Kaswiti kala sengu kendit, hakapor bakala kiu sejerang dan mentan. Kala kenmau, bakala klet ia kapla jongka, hak restoran. Kalawan pai biang, ban wan shim. Kampai berkat, ban yui ujak hangta. Hendrai Stefan hakata kapor ulah kini ketien, bat ulah akum ubos ulah ong. Jak, ayu ya pi. Pi klem la ban le, watang ikam ibarit ru, pi pentut yang habang adang bam. Hatu pi mut ban pentut yang hapadeng kecing pun kam jongaru. Ujak, tip kumnu ban ong. Menta ulah sengu tenat ya Stefan. Ulang uparlong ubabha, bat ubasalak hakacu kapor. Habayu sengu ya kini, kemen siam jongka switi kapang. Hatu ukurim jongka. Udan hang ni ban map ne Stefan nakadaw kikam kiba umla ban le kaswiti kalapen kloy ban ida yu jak sengu ban map ukurim chonga onam le shu sahisin kam kwa ban yu jak bo undan kanu kecing sengu per to namar ba pilapan map na kabenta ukurim jongpi ngan pelaj akani ka kanti sengu ban penle chingmot aga kam jongpi hakawi pat kapor pi sengu thu ne em Stefan ule man le kumba udam bat ulami nakata ka kamera Ula lejwat ya ke Sabrina namar ke syuting jong kiru la candam ukwa ban shim ya ke nikalat ban pla ya ke jing i jong u ha ke Sabrina ujak bat ke Sweety kila sngau thanda ke men sim kelapan kloy ban pentengan ya u jak wat khuslai kum kini ke jingjia ki judon ha pa pitrei te balai phim shim shuti na ha kini kisngi ba phin yo ban shong than ujak ula kernga bat ula ong MP umdon kam Ujak utep baka Sweety ke iya jeu wala da kebun kam lani ke khuslai jingmod ru jak hatu pikwa ban lech office jonga kebun jingmod na kebenta jong ujak yo ba kibriu jong udran ken pen mensau yeu ula perkhan ban transfer ye ka pisa shaka Sweety di umla ban lech sha office jongka hakata kapor ula aidaw ya ka bat ula ong ngamut lech practice boxing shibet ke Sweety ka barang khuslai kala ong to sasumar bahakata Hoi to ulang ngan yai no shwa kata klasim yika pla jongka bat klalech company haba kalami nang ta ula kol pen kloy kalinda bat ulang yaka ban transfer yika pisah nyeu spa achar dollar haka account jongu nang ta ula transfer shaka Sweety ulang baki brio kipa phi panram kilong kibam salia ka bah khmat phidei ban siu pendap no shwa mudur ma phi lada chia ai kabam sngo tenat lani lada utep ukurim jong phi yakini ki jingjia ula sngo chai ke men sim hadien pa ula de ban pha ya kata ka message uya i ba ka Sweety ka klem pat pej ya kata ka message ula prakhan bale si kadang bun kam ba ka klem poi ban pej ya ka phone ha kata ka por ujak upalapan kre ban le training boxing haba ula mut ban mi na restaurant ula ya kendu bat kalili ya i lani kendu shu bat ka labun sngi ka phong da ka uniform waitress hatu ka trei hang ni kalili kelas ngau lengo kadai kapor syuti katrai lai teli kijing trai part time kenang bakan la ban kersyan yalade bad ika para jongka ban beteng ye kicing puli ujak ula kublai bad ula keren yaka da kabaran akor pilong kumdo hatu pis ngau tenat em ban sa sya katu kajaka kabang lapan ong ye pi kalili kala cubab suki hoj ngas ngau tenat kublai shibun ti ngarang bun kam menta namar ngarang dan hakini kicing trai ti ingin saya kendu biang pan hakawi kapor kala ong Hoi to, nang ta ulami na ke restoran. Hapo office ke Sweety ke barang bun kam, ke klem yo por ban pej ye ke phone jongka. Ha ke por bakalami na ke restoran, bat haba kala kiu sejerong. Ke yo i baran kibriu ki babut ya ka, kide kibriu jong udran. Hey, pila pen sengusi yang ngala a ye pi yo number WhatsApp. Ngam sengula ban ngain ba pi klem ad yang udrat ulong. Pi kwa ayu, ke Sweety ke pej ye ki kasngoba kadan baik ke air ke ban sacia udrat ula syong pat ula ong hatu pila klet ba menta kasngi ke kasngi ayu kaladai kapor ban pen pai ka pisa ka Sweety kala ong da ka jingdom shispa achar dollar omdai ngan transfer syapi mentahi udrat ula ong da ka jingdom hatu phimut ban le ka yanga kadai nyeu spa achar dollar hatu omdai ukurim chong phi ubanya ye ka sports car kibriu chong u kil ai khbor ban ai jingtep ba ujak unya daga sports car haka banengkong uklem ngan tad hadu ba kibriu chong u kilapan i da kador ban pen shisha
ngamaha mi phi ba phim dei ban pen man sao yu kurim chonga ka switi kala barngam yaki kata kadai ka ei ka baka kut chingmon lada phim siu ya ka pisa chunga menta ngan pha ikibriu bantan yu shani hatu phyo sngo yanga udrat usngok man pha nang ta ulo beteng ban barngam yaka lada phim siu yanga nyau spa $1 ngan sa shim da katuka kali chong ukurim chong phi ngan sa ai biang ye phi tang lada phi siu ya ka pisa chonga ngan kol iki pulen ka switi kala pet dam yu phin kol iki pulen to ngan ong iki briu chonga ban penyap yu hatu phi ngai ne em bangan le yakata udrat ula berngam ula de ban pha iki briu chongu arngot ban bud dien yu jak tang le ba ka phone call kalong ka basuk ban khang lat yu ban ru ban pendep yakakam manu kain ban la ban pen sange yaki em subhawat num kata yu ka switi kata ka por klabun chingmot bha lada phim kwa ayanga bangan le kumta ka bha ye phi ban siu pendap ya ka pisa lem kumta phi hap ban le cha hospital ban yu yu ka switi kala shang ujak udei tang ma ubah yi hasem jungka menta kam kwa ban chia ai yu ujak kala perkhan bat persyang ban thaulat kumno kala thang yong ha ka ba khadu kala ong ya menta ngam don shibun ka pisa lada phitre shim de kani ka company junga udret ulas ngau lengo ula kali kanu ka shong dor kani ka company kala pet yu kala ong kam de shibun ndrei ngala ban benrap bat ka pisa san spa $1 ngan sai ni ka kontrak bat phi menta tang ba nadu menta ka sngi ka kam hapreng chong phi bat nga kala khuj wat prakhan ba phin pen dei watang ishim priakti yu kurim chonga lani ngan wa di phi bat ngan penyap hi daladi nga ong shisha bat ngan le yakata ka switi ka kloi bandu yaki aka na ka benta ban yada yu jak kinong bot chongu kila ong boss balai him pelaj no yaka nila ban yo lai spa $1 ladang ide ya ka company kam dei ka chingdu nong yangi ki shap tieng ya ka switi wat udrat ru usngau ba ulapar nyang khriat namaru la shap tieng kumnu ka kan thei ka panlong yu bu usngau kumni ulaong nyin sa ya khuj lada pi riu spa $1 rengkat bat ka Mercedes Benz kata ha ka chingpho sniu chong phi da lei lei nganam ai ka kali kala ong kadai ka kali ka ba ujak ula penthiet yaka ka nyau kor hadu kata kata bat kanam ai yanu ru kala ong biang riu spa $1 khain lang bat ka company lem kumta wat shinaya ru phin om yo udrat ula sngo chau ka men sim tang ba ula menchur to transfer ya ka pisa menta nangta sign ya ka kontrak ha ka bakhadu udang don ya ka jingku slai jingmon shapang kani kala biang menta bo la yo biang ya ka pisa badru ban long trai ya ka company kala dei ka por ban sange ka switi kala transfer riu spa $1 shau habala yo pediang ya ka pisa kibriu chong u kila pen kre ya ka dulir ban transfer ya ka jing long trai chong kata ka company ka shimpor shipho minen ban pendap ya kita kikam ka switi ka sngo thli hapo men sim kala pendot por lasan snam bantai pat ban penhe ya ka company ndrei mentapan kala du no tang ha pedang chi klip mat ka sngo pang nut kala penlut shibun bha ka pisa ha ka company kala diru ya ka ying chongka kala sa ram ru tang namar ka company watla da ka sngo khang ndrei ujak dei ban chenjar namar ka ching bakala chongka kadai tang kani hi kabala ban pentengan ya ka switi ha kani kapor udrat ulakmen ula a ya ka switi ya ka kontrak ula kren penshrai sngu tanat ban ya trei kam bat phi menta ngalakmen bha ha ka bai dei bat kani ka ching ya ka liang menta phila ban pen aram bat chong that ya ladi phila ban lum no ya ki tiar chong phi menta shi sendan mi no nang ni namar kani ka company menta kala dei ka chonga kidon kikam ki berang sateng bat nga haban pendam kacing siu tulop ya kinong trei bat ka rutin ha ka be dei berkacing ai training nga haban le kam kwa ban shui kumtu kala IT met bat men sim na ka benta ka company udrat ulakali kanu sngi pidon kam un sawat ikibriu ban shimti ya ka company un yo yalade la kumnu lai spa $1 hadu san spa $1 sau sngi kam tip kumnu ban yathu ya ujak shipang kani sau sngi hatu kala biang ka shupet yu ka klem ong ai ula ong pen kloi to sau sngi kala biang ngan wan biang hadian sau sngi bat piha ban pendap yaki kam ki barang sa lem kumta wat kan no yanga ladang aweng chubor ya phi nang ni
to yin ya lek no ulami rangkat bat kibriu chong u ka switi ka sngo thali kam tip ban le kum no ka shupet ya ka office chong ka kala shong hang ni la bun snam henrei menta kala ya pher namar ka company kam dei shu ka chong ka prasyang ban set iki umat chong ka kala prakhat haladi to kam lei namar ba ka company kam don shu ngadang la ban kamai pisa bat ngan pli de ka wei pat ka biang kata kam dei ka ba e henrei don pat ki ching pentengan ki bala ban pensange iki umat na ka ching tuj ka sngo si bat sngo thang shisha ka company chong ka kala sedang ban kiu bat hakini kisngi kala sedang ban don ka ching onong henrei menta pat kam don chingmut ai shu namar ba kam dei shu ka chong ka kala nyat iki umat bat ka kwa shisha ban kol yu jak henrei ka sngo syam ching e ban yathu yu yakini ki ching chia kala mut ban bu ya ka phone hakata ka por henrei kala yo i ka message na ubala transfer biang ya ka pisa nyau spa ajar dollar ka switi ka bun chingmon haka ching pom si karon kam ya ka pisa ban siu tulap ikinong trei kumta kala priang ya ka pisa henrei kala penti kena ya ladi bahkan sa siu bat pen phai ya ka pisa henriu spa ajar dollar sha ubala bat menta bakala du no ya ka company chongka kam don kam shibun ka pisa kala pha ya ka message sha ubala bat kala ithu yu bahkan sa siu ya ka pisa hapo shi benai shi spa ajar dollar plus san spa ajar dollar ka total kalong henriu spa ajar dollar kata karam ka switi ka sngo thang haba ka dabram hadu kan ni ka haban plan chanai baha hapo ka shi benai lem kumta karam la shu ban pen phai ka pisa menta ka don sa ka wei pat ka ching e kumnu kan la ban yathu yu jak shphang ka ni ka ching chia ka switi ka don hapdeng ka ching sa dum hoat ka kwa shisha yu jak ba unwan badru bakan ong yu ban yarap ban penbet yakini kicing e henrei kala deb ban yathu yu hakamit kala deb bakan penbet hi yakini kakam daladi bat lada ujak unwan tikna un sasngausi namar jongka ka switi kamnut ban le yakani da kacing bomban si kala khot ya baro ki staff jongka nangta kala stang ban yathu yakaching shisha sngo bhaban map yanga kidon kicing e hakabai dei bat kani ka company baro sngo bhaban pendep yaki kam chong phi hapo sausngi nangta ngan sa siu pendap yaki tulop chong phi haba kala de ban yathu yaki shphang kata baro ki staff ki dap da jing lengo kalong ka ba e ban sngu thu ka ei director switi haba ka company hakini kisngi ka yat bha kumdu kumta ka don ka problem lani ka jing e hoi director switi ka ei ka bacha bat ka company ka don ka jing e bat ka dei ka daw shimet chunga kala ong ka sngu thang shu shu hapo men sim dang menen ka sngi ka trai kam da kicing kemen hapo office henrei tang hapo arp saw kenta la long try di kiwei pat ya ka company ngam poi perkhat ba kicing trai chunga hangni kan sa tang ha kicing ken mau la lai snam uei na kinong trai ula ong ho shu kan san ba director switi namar ba ka company phimdon shu phinle kumnu pan hatu phin stang business shawai pan ngin bud ya phi kat shiba philai director switi hoi kadai ngin buat bayi pi kita ki staff kilapan i ya lagi jingmut chongki iwei hadin iwei kelas ngausan e yaki tangba kumnu kan le haba kam don ya kapisa man sedang thamai ya ka wipat ka company haba kala deban siu yaki tulap chongki kabasa batka kalong sedang kumba shipau hadu arpo $1,000 kan la ban le yu kan tang bat kata kapisa ka bakadon kala kernga bat kalong sngu bahaban map ngaklem padon yakum kita ki chingthmu kalong shisha ka basngo sen ai wala da ka switi kalong ka baklut be henrei ka chupen tikenai ki dong trei bakin pen ya pher hapadeng ka ching sngo shimet chungki na ka ching trei kale bhaya ki bat ki chu shania ya ka rai chongka henrei namar ba ka switi kam don ya ka ta ka ching thmu kila yami da ka ching sngo chawmen sim bat ki haban wat lat chawei ka switi ka ba syong prakhat marwei kala pentengan yaladi bat kala ong barok ki kin sayat ben bat kan sedang biang ya ke company jongka nangta kelas sedang ban ai jingkhen ya ke tulop jongki nong trei bat na ka benta ka jinglut jingsep jong utau benai kaladon ya ke jing thmu bahkan sakamai pisa biang ya ke ni ka story in beteng biang la shai ke sngi wanam klet ban like ban share ban comment setia suk perlok baro ngin sai syam biang pat ha ka benta ka bat thamai khublei shibun